Hagni ki arsnem balalet ka National Testing Agency NTA ka klem penlong satyai ka exam CUET hagjela re datat hadin ke jingot jingnam ki samla pule bat kikin hun ba pher ka bala penbor ya ka sarkar jela lingbau menteri rang ba ke jela baun hap bantho chaka NTA baca ka sarkar preng bakan penlong ya ki samla pule ke jela na ke jinghap banyak kun ya ka exam CUET kumban penken mau hangne Haus nam arhajar arpulai ka sarkar jela kala kerpal biang ya ka sarkar preng bakan penlai ya ka jela na ka CUET da ka baong pakai exam jong ka embus kala long slam namar ka jingdon ka election MLA bat kumta kan bu ha ka jinge ka bakrau ik samla pule bakin yakun ya ka exam CUET namar kane ka jingkerpat ka sarkar jela ka sarkar preng kala rai ban pelai ya ka jela Meghalaya badi kwi ka jela ka than chete la mingi na ka jing yakun ya ka CUET kumta bat day menta ka snem arjar pusau ki samla pule ke jela klayo menyakun ye exam Commons University Entrance Test CUET hadin arsnem bakila light nagane ke examin banyo room class kane ke exam CUET ha ke jela Meghalaya ka NTA kalabu hadu arpnutuli center bat penyele ike exam CUET bakan thup artli hanong ba shillong santli hajuai bat khandai tli hatura lasaki menta ka sngi balanga ka santri jemang kabadai kasngi sedang kiba kentup pi kisamla kentai bat senrang kiba nakaleng ki distrik hapo ke jela Meghalaya hakaba dang step lai i baki samla kila yeng lan bat penbiang ki kot kisla nakamta ban rung haki kamera tho exam kiba let selaki jong ki sentar kiba ngat bat kiba hap ban tho yakne ke exam CUET